Kawei na ka jingbthei ba kynsan kynsan kaba la jur bha ha kawei na ka dukan kaba don ha Keating Road, hajan ka dukan YMCA Education Centre, kaba la wanrah ïa ka jingmynsaw ïa saw ngut ki briew na katei ka jingbthei, la ïathuh ki tyllong khubor. Katkum ka jingïoh lum jingtip, la ong ba katei ka jingbthei ym tip thikna na kano ka daw, hynrei la suba ba ka dei na ka tyndong gas shet jingshet. Mar ïa ïoh jingtip marmar na ka liang ki pulit Pynlipding ryngkat ki bomb squad ki la poi sha katei ka jaka ban tem ïa katei ka jingjia. Na ka liang ki balum khubor, haba ki la poi ha katei ka jaka, la sah sa tang ka tdem bad ki dpei, bad suki suki ka la sdang ban kem sa ki tiar jot kiba don ha katei ka jaka. ये बिल्डिंग का ये गेट उस तरफ से घुसेगा रास्ता, उस तरफ से ऐसे गया, लेकिन पीछे से। गाड़ी वाला टायर खुल गया। टायर में लेते हैं। तो आपने क्या देखा, क्या हुआ? हम देखा कि आवाज़ के ब्रांच में कस कस के मारने। उसके बाद में हम लोग निकल के भागने लगा। नहीं देखा, उसके बाद तो आदमी लोग कोई इंजर्ड हुआ क्या? नहीं। और किस चीज से आग लगा? ये हमको मालूम नहीं, अंदर बहुत कस कर आवाज किया, बम के जैसा आवाज किया। 1 o'clock, there was a huge blast. So I stay upstairs only. We heard the blast, we thought that maybe after that we saw smoke, fire brigade coming, we came down. There's a huge fire. There's a scrap dealer, someone, I don't know, I haven't seen him. Someone told that there's a cylinder blast. From the cylinder blast, the fire caught on the scrap, tires and plastic bottles. So it's been already 3 to 3 hours, still the fire has not been controlled. So the blast, it happened inside the shop or outside? Inside the scrap. Inside the scrap shop. Scrap shop. And did anyone injured? I heard four people injured. I don't know. One person was in the saloon. The saloon person is there. He said that someone was cutting there. He got a in head. But I don't know. Someone is. I'm not sure. Those who injured, they were inside the scrap shop or outside? Inside the scrap shop also. They were in the saloon also. Adjacent, there's a saloon. They're cutting their hair on because Sunday, you know, they also saloon.